ngadap da kajing songu habang ayo ya kene kalat ban ya sam ya phi khendiat langba tin ke jong ble ngap ding sobha ya phi baro ki bapet ha kene ka YouTube channel ai bo ble unyai kerku ya phi kat ba phi dang yai ngap kat ba phi dang yai shakri ya ble ba im te ha shwa mangan ya sam ya phi khendiat na tin ke jong ble to ngin pendam kli ban dwai ngi wan hajan jong me atrai kat no ngi dap da kajing songu hak ba mela kerku ba mela ya idon ka lembat ngi ya haswa mangin ya yo sngo khendiat nam ka tin ke jong me pendap ngi do men sma khoi ai ba kajing ai ke jong me ka dap hangi we puwe kum juru ik tu giban ngap ya kene ka khubor lang ba tin ke jong me ai ba me men yai sumar ki kum ju ai ba me men yai ai ki kajing start kajing champang nang ba kin la ban sngo thu kat ba kinang im ha kene ka perthai kat ba kinang yai ha ka mon ka jong me adwai ban ngabu ikine baro ha kerta ujisu amen malau snem kinong rap ha kaleng ki jaka ki jur bet yo sumbai ha kaleng kha jong ki ta onna kumta kadang mi gisngi neu sumbai ulas sedang man penmi igni gispe ki badang lung banyo ya ka jing shai leng ba ka sngi te ki jing thau jing im la ne ki jing thau ba im ro ki dot kam ya ka jing san te lada ki kenca ba im la ne ki jing thong ba im ki sange no ban pen mi ha ta ka por kinsa telor no la ne kin sayap tar khong te usumbai banang lung udai ban long ba khlain but deiru ban penhe pensan bah khnang baun seso te ka jing im bakan jaman sim jong ngiru kalong hi ka ju larangi poi hau tau put da ka ba ngi sange no ban sam ya ka jinge lane ban san ha ka jinge ka jing im ka jongi kan telor no lane kan yam no kum ju thik kum kini ki sambai te ka jing san ha ka jing long bakan jaman sem ka dei ka bakong san hangi iwe pu we te hadin mangi la pdeng yu Jesus Christ ha ka jing im ka jongi ngi dei ban yai pteng ban shania ha u te ke ne ke de ki ka jing thu khana khandia da ngi ru ngi long kum usumbai lada ngi sange no ban san ka ba mut ka jing im Kristan ka jong ngi ru lada ngi sange no ban yai bot im Jesus Christ ngin sayap telor ngin sa telor no ban ngin sa du no te man tangan IFP spotli ki point kum no ban san ha jing long Kristan ti ki ne ki la ban ai ka jing man toy phi ha ka jing long ka jing im ba kan jaman sem ka ba marwe kham tam e tingin phai man ta ka point ka baning kong ka point ka baning kong ka dei ka jing san ha ka jing ai u Chris ka dei ka badon kam yangi ka jing san ha ka jing ai u Chris ka dei ka badon kam yangi ngan pule ye phi na ka sti jong u Petros Shaki ar Petros ka sti jong Paul Shaki ar Petros kal nong ka balai ka dekhot ka ba khat phra nong ka balai ka dekhot ka ba khat phra Henry to phin nang roi ha ka jing ai bat ka jing tip yau trai bat unong pen im jongi u Jesus Christ ha u to on long ka buram mentaru bat hadu kisngi ka bom ju good amen te ka ne ka de ka point ka baning kong ba mut ba ka jing san ha ka jing ai u Christ ka long ka badon kam ba ka point ka ba ar ka point ka ba ar ka de
balai ujisu usan haka jinglong lane haka jing em bakan jaman sim balai terai ngini pej menta ngini pej na Marcos ngini pej na Marcos kal nong kaba ningkong di khot kaba lai phusan to ngini pej hang ne ka kaba la jia haba ha kaba la Simon step dang slam ban mi ka sngi haba ula khi ula mi bat ula lej no sha ka jaka kenja bat hang ta ula dua kamu buat ba ujisu usan ha kejing em bakerja mesim namar ba u dua kata pen klan ha kejing dua poin ka balai ban le ya kamon ke jong u blai kata ka poin ka balai ban le ya kamon ke jong u blai Matthias kal nong ka ba ar phun reu ka de khot ka ba lai pho khandai hang ne haba ula le sha chwa khandiat ula dem dapeluk bat ula dua uda ong kok pa jonga la da don la to ai ba kane ka khuri kan yo lait no nanga pan ban om kumba ngamon manga Henry tang kumba memon ka mut ba ni de ban le ya ka mon ke jong ublei kham tam la da ka lait nang ta ni haban pan ni ublei dei ni haban pan kum no ngin le to men ta ngine pe sa ka poin ka basau da ka bangi pule ya ka ten ke jong ublei lane da ka bangi pule ya ka bible kan ya rap ban san hau Chris ningkong Petros ningkong Petros nong ka ba ningkong khot ka ba ar phulai ningkong Petros kal nong ka ba ningkong khot ka ba ar phulai hang ne kong haba la pan kha ar sin ya phi om na usam bai basep Henry ubom sep da ka tin ublei ka ba im bat ka ba yai sa kamut ba da ka ba pule ka bible kan ya rap yangi ban san hau Chris da ka point ka basan ni dei ban pule ka tin ublei da ka jinget ondang ila da pule ni dei ban pule ro da ka jinget te nhìn pet na ka thi jong Paul biang ki nong Hebrew ka nong ka basau khot ka ba ar hang ne ka ong kum ne namar shisha hangiru layalap ya ka gospel kumba ha kitaru Henry kata ka ten balayos ngau kam shampan mentoy yaki namar om shem lak nyot lang ya ka bat ka jinget ha kita kibala yos ngau da ka jinget nhìn pule ni de ban pule ya ka tin ke jong u blai te ka point ka ban reu hang ne da ka bangi phla ya ka jing shisha bat ya sam ya ka jinget ni la ban job ya u soitan te kata ka de ka ba la shem na kitab jing pen pau kal nong ka ba khat ar ka de khat ka ba khat we hang ne ka ong tin ke jong blai ka ong Henry kila job no maki ya u namar kata ka snam jong ta khun lang brot bat namar kata ka ten ka jing phla jong ki te kim shem la e ya ka jing em jong ki jin hadu ka jing yap kila phla no kila phla ya ka snam jong ta u khun lang brot ka mot ba kila phla ya ten ki jong blai kila ya lap ya ka gospel shaki way ha ka teng u Jesus Christ te ka point ka ba nhau pan de ban yai ne hau Chris ngin ya pet man ta point ka ba nhau na ka gospel u Johannes kal nong ka ba khat san ka khot ka ba nhau kal nong ka ba khat san ka khot ka ba nhau ka ba khat san ka khot ka ba san de ka ba nhau kal nong ka ba khat san u Johannes ka khot ka ba san ka ong kum ne manga ngalong uding so wan ma phi kitnat uta ubayai ne hanga bat manga uta usai so shibun na ba klem manga
phim lạ lệ ai ruem te pi ngi de ban yai ne hau Chris man la ka por ka point ka ba pra ngi de ban sngom ha ban le ya ka mon jong ublei ba im ngi de ban sngom ha nim de ban pensitom ya la de da ka ba ka ai ka ba ngi mon hi da la jong ri ngi de ban pensom ha na ka kitab sam ka long ka ba sau pho ka de khot ka ba pra ka ong kum ne ngas ngom ha ban le ya ka mon jong me a ublei jong a bat ka hukum jong me ka don ha ka don nut jong nga ni de ban ngom ha bat ka hukum bat kum juru ka tin ki jong ublei kan don be ha ka don nut ka jong ngi te ka point ka ba khandai ko ngu ya ka an ya ki an bat ka hukum u blei kata ka de ka point ka ba khandai yonis nong ka ba khat sao ka de khat ka ba ar phuwe yonis ka nong ka ba khat sao ka de khat ka ba ar phuwe ko ong kum ne uta ubadon ki hukum jonga bat ba sumariki ta ulong uba i yanga uta uba i te yanga un i ya u da uta kupa jonga ngarongan i u bat ngan pen pau ya la de ha u sngo stana de kane ke de ke ktin ke jomble ka ba pla ikni ke baro bat ka point ka ba khadu shashkor ha ka jinga seng bat kemen ha ka jinga selok lang ha ki jinga selok lang da ka bangi la jinga seng kabala shem na Hebrew kabala shem na Hebrew kal nong ka ba shipel Hebrew kal nong ka ba shipel ka de khot ka ba arpusan Hebrew kal nong ka ba shipel ka de khot ka ba arpusan ka ong kum ne klem da ino ya ka jinga seng lang jong ni hi kum ba long ka rukom ki we henre da ya kan tu parlok hi bat kata khamtam kat ba phio i kata kasngi ba kanang jan kabumut ngi de ban pensan ya lade man shashkor ya ka e ba ngi yo ha jinga sang lane bangi de ban don kata ka jikmen ha utra te kini ki de ki aka ka ba ngi de ban le kum u kristan te kum no bangi de ban san ha u kristan ngi de ban bot ye kini ki chipot lagi point khnang bangi la ban san khnang bangi la ban penmi yo tau so kum kini ki nong rap kum tau sambai ki penmi ya kispe te kum juru ngiru ngin penmi yo tau so da ka bangi san da ka bangi phla da ka bangi yat lang bat ukris ngin im janai bat ngin yai ne hadu ka bakut hi ka ten jong me ong uta ubay ne hau Chris unyai ne hadu ka bakut lane uta ubay sha ya ke baro unyai ne hadu ka bakut te tang kini khendiat ki ten ai bo blay un kurku ya phi kat ba phinang yai san ha jilom Krista kuble shibut